Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pida ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Komisi Benta Banyadaya ka kot kakya jong kipat banong snong na ka jing sapriang kunyang jingpang coronavirus kinong tre jong Shillong Municipal Board haka arpun riutrik luber arajar arpo kila peteng biang manlek senrai dawai ki rot ki kiar haki snong bat ki kentai baper jong sor Shillong hakani gasngi kinong tre jong Shillong Municipal kila hiar ru ka snong jiao umpo liao banlek senrai dawai ki rot ki kiar jong ni snong haka balasan ran lang do chairman jong ka jiao umpo liao blok ubat HT stand harangkat ka jing dan lang jong sekretari ubat New Starland bat kiwe ki dikhat jong executive committee jong ka snong kuntup ru MLA ka North Shillong ubat Adelbert Nongrum. Tinggi tang kajing sungu, bahkan ne kadai lat jing yada ka bakarpang ka ba ngila ban ai kajing syakri ki pajba. Namar balai lada kamdon kum kene ka kanja lat jing yada ki briu jongi sene lele pi kidang ba ban sutu ka ai kata ka social distancing nang ta ka kerukom jongi sene le te tang mane kandu iki parlok ba i ngi tare swa ka kti ban khublai. Dan rei kita baro khoj mentah kila long ki lat jing yada bangin nam ye khublai syu namar balai kene ka jing pangklam ka par lang ba jong ka jing khublai na ubriu bulal sa akta bat nang tas ki weipat tenga karpat ya ki nong song snong jong ka jiau umpali blok ka jiau lai dom dorbar baro ka weiru lang bai MLA jongi kinang kener syu ikakti jong ka jing yarap lardon kinu ki benta ki bana ka liang ka government ban ai ka lat ka awareness campaign na ka benta jong ki pajba ban nang ta komju ya ki nong song snong jongi te ka baar ka jing ya dai bat kane ka benta pade kalong ba mentah gila sedang iut ki pajba ba kala duna ka supply ya ki essential commodities te langba jong kan kalat pathai khubor jong phi ya ka tarung akan tu langba MLE in sngom haban sim kia ka nakaliang jong in sim ki initiative jong ka government ban penbiang ya ki essential commodities supply segi nongsong senong jongi kenapa kanum don ka shortage ya ka do ya ka khau tung ki sini ki marma mardi kenapa kan long ka jingyarap ya ka senong ka thaw ka jongi kum ke bangit mo ba hon ka tien ka pan kan mau mo ka tien jong belai ba ka jengit kham ka kam kalong ka bayap bar ka kam ru khlam ka jengit kalong ka bayap ngaso ba met ba man sim bot kum MLA hon ngaya kentu ba adu manin ya ka sarkar ndai ngala keren ru po ka assembly ka yang dorbar thawan ba ngidai ban perking season don khamtam ya ki ba wan khamtam na sabar mo la da ki don na kim don Dari bandon ke isolation place mo nak banta jongki kemudian quarantine ni ki markan di kanuman rai ke jengma sang ngit skam ba ni kumujak menteri ibu ke jengduai bar ke jengduai kam dei tanah ke banta bangin lat atau ke khalam hani kari jengin dei kumba kadon ke jeng sedang ke khalam ni don ke jengit bahkan don ke jeng sedang ru hakaban kan kut no dak bor ke jongblei ti hani ke por nga ai khublei khamtam ya ka municipal board ru bala sim ni ka senjam nang yai beteng nak wis ngi skoi pat but kumju ngi skam kam tam mani ka badong kam ka de ka mass participation mo ka jing sim bentalam jong baro ki bariu ngim de bat sim sting ka don ka jing ong ka ba sipaken mau berbor mo teng ngi long ki ba khau pot teng lami sabar ba ong bersong bi hayang kram banat jing ni jing pensapriang ngi kwa ban mi la sai pat na bana badon ke balong positif hata ka por in song lalong dir por ko mangipet po kari Itali ke baca hadu manta po ri Itali ru kila ai ko khubor basai bakla give up ti ngit skam bari tang kabor ke jing duai ka bangin duai karpang nam ta ri ba ka perthai baro koi ti bat kani ka mo beling hap man sim ni ka lenti ka sin jam nan pan ka mau ka tien nong wei mo ka ba ong ba pi ka tien nong wei ka pan ka mau
prevention is better than cure kata kawai. Ti buat kawai tu kiong losing time, losing time is tantamount to losing precious life. Kani kadai kawai kabah nyiapan ken mau buat ngakot ngapil ya baru ki ba nomor ni sotu menta kani ngang karang kuah hiban keren termasuk men moyo ni kabu. Dago borom mde mga kanto yo cium sabran borom nrei dago borom cium sa wong nom panik nrei ngangit scam ba unsiam lu kala kelenti kita ki preventive measures ki ba biang haboro kilang kumluban ai kala kelenti kejeda bat kham tambe ki pai ba ki de ban sotu ba hoi hani hari jingi numpat don yani ka khlam ngidon ke jingit bas scam ngai pen khlan ke jing duai nrei ka ba tiang menta kalong balada kane kani ke jing khang san singi sposingi arposi kan kata bahaya kitu ki ba kamai man step bat ki ba ba man min ti ka ba kordit kadai kata kabang irung haban perkhat kani minum ya perkhat ya ka jingim sibat aku men khalamat ndengin long ki pen kre bangin long ki basbun bangin long kita ki bayar ka men sim men perkhat lupa ya ka igaban saja mo nginum perkhat tang di simat ndre ya aku minta ki por nginum ap tang galak lenti ke sarkar ndengin long ru ki bakuloi bat ki ba slur ban kenir ki kiti bakum do banyarap ban flajim ya ki babon ki men sim tinganum don isu sibut ditang kata hi ka bang squat banai men sim banai ka jing kentu ya ki pai ba baro kaleng kari kasih jantia garu bar kentup ikamai khalia hi borok koi bangi dong kam ban banyak corporate lang mo dong kam ne snok ti lang kadang ba kata ke jing ngej ko mo ipi bat kakam ke di banyak dekat